Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Samla Lyngdoh jong Pynkhreh la jang kis Tangin shat men ni langin yale Tolong kibala khe Banshu long rao halaka jong kari Ihon ibu kokun samla kari Hokin hodam yakari lung jongi Ginom dedo au mende Ka Jingrwai Pynkhreh Samla Kadai kawe na ki Jingrwai ban penchilur Bat ai men siam hakapor jong ka Jingïakhun Ban yo ya ka jelala jong Ya kani ka Jingrwai lashna de iba I Bremley Lyngdoh Hagis nem siajar kendai spa handri buksan Bat haduk menta kani ka Jingrwai kadang em bat sawa keleng Iba Lyngdoh bam kwai hadwar ublei ila long teng kumu MLA bat MDC hashwa ba insham thaino nakakami masima Ban batai lengkot chapang kathamme jong kani ka Jingrwai unong san Hima ulayo banyakren bat ukun jong iba Lyngdoh u Dr. Bremley wan bantay Lyngdoh Go meiri lo meiri san jong Ulok shilong kari Dosa kito beto bishar mapi Hajing yale jong ni Banshu long rao halaka jong kari Ihon ni mo kumon samla kari Odin odam yakari long jongi Ginom dedo au mende shisi Hoi, ilo kasi Hoi, ilo kasi Kan belengkot mo te ipapa ide nongelam jongki kena samla jongki youth volunteers jongki tu non violent direct action movement te join como general secretary jongka APHLC na reform ya ka party 1960 the kandai spa andropo te shuaban long to ka big direct action march how usnam ka kandai spa andropo pra support secretariat napo ka Jingïakhun jongki hang tu po modern students jayau te papa pi thau tu ka Jingrwai khnang ban pen dit thia moi ki samla sam hoi jongi hakari bro ka wai te sa thau tu ka Jingrwai Pynkhreh samla ka bala shna khnang ban train ya ki non violent direct action volunteers ka ba yalam mai ko mu general secretary jong ka seng APHLC jong ka youth wing te try thao ke tu Jingrwai 1965 perang klik pha tu ke por la join ke party 1960 tu ke de ke we ni Jingrwai tang ba bon pha ke Jingrwai hill state bai thoi pa ki tan kamba shphau tli e tang dan khandia tli tang ba dan do shphau tli ke Jingrwai bat ki poetry ba ki poem bat ki essay de nong thok kot mo nong hi kai school ru ti ila adep train ki tu ki nong yele sipai jongi ti ki serwai ke ni Jingrwai agapor bagi apariat na barat modern student shadow secretariat agatuka direct action march 1968 kirwai beting Jingrwai hadu bandaya kendu begitu kenong yalam jong ka Assam jai kiaya kimi kiale be de non violent direct action kia bat ikti kia pariat kira bagi lama ter ti tu kapor ki bun bahai khasi ki betraya ka Assam secretariat ti kan ni Jingrwai la shna khnang bandung ye ki adu ka do nod iki kme ki pa rang ba te ki i khon samla la jang bagi ya be ki rawai kum ta na jai ki osngo ki supply ki jingkhang yet supply jingkhang wan aisha wan ai biscuit ye ki tu ki nang yalam ba ki samla haba khadu ki sayo bandrung shapo kan ba ki rawai shirwai ni Jingrwai adu bakut te ni ki Jingrwai de ki wan ka khlan ba ta ki samla jangi ben ki kindit thia san post nem hadien ngidang yelong kum ju ngidang don kam Pynkhreh samla namar babon ki deng pengkiang ki benwan agari ke jela jong ina dangin Pynkhreh menta tengi lakut lawai ke yo ka ini ke Jingrwai ke balap palat san pausan snam kadang long kadang don bor do menta ti kan mau ki nong yalam jong ki asu ki wan pan nei pa manchwa wan pendon kam ni Jingrwai kum ka team jong ki te papa pai ai mo ki president jong ki asu tu kapor trai na do kapor jong ba bul Lyngdoh aki jong ba bul Lyngdoh kapor ki wan pan ti
kata kadang je tu kena belengkot ta kapor bagi la yo ka hill state pat autonomous state how kendai spa nyu poar ipapai de MLA benengkong kita penrung ha katuka autonomous state yo 1970 71 ada ban yo ka full hill state 1972 the first cabinet meeting 1970 ipapai de MLA na mulai hadian ketua pat la yo ka hill state salong na kum MDC nado 1972 hado 1976 ter tu pa isom thaj no am khwale politics yo focus no ika kam lo jong hayeng asam man pe i khon ki ti kam ta ter ya tangkata ni thu khnai barit te ikwa nado man shwa ban rap ikinong rap man pha i khna samla jongi na ka jela jongi barang thamai pani pulia shabar jong kari ban pen perkhat perdain pen khlanya ka perkhat perdain pen khlanya ka training man ra pat iki kor ki bor jong ki ban rap ikinong rap ha shong la jong pen khlanya pen pha iki bakin pulia ki bachelors of agriculture ki masters ki engineering ki medicine ki ta na adu man shwa la plan tek patek pinawat haga district council pin ui kita ki Jingïakhun nia apa ke district council but also haga assembly haga Meghalaya legislative assembly 1970 71 sa wa pin salap dia adu mentah kidang bun kita ki policy by push papa ki bampat la ban pun urlong re dangi la ban le adu man shwa te la long do kemoi ka jela jungi tambang sutanat ba mentah bat ka hill farmers union ngila pendap ikni kamram bi kwai pa kanang ni khmat ngila ban penlong shishai jingkwa jing i mo bang kwa hi ngoblai mentah adap khandai snam na do bi klat ti ta jen bedang im te tribun ini thu khana Hima i jingyale tang don show te phi thu khana mangai phi khandiat te tang ta kulish bun